ka kinhun jo Nonghikai college ki blayo jingerap na ka sarkar jala kilai khuble ye ka Meghalaya high court halor ka rai ban Pyndam Noh ka hukum ban Khanglad ki Nonghikai college lane ki professor ban Shim Bynta ka Kam Sain Hima sima lane ka sechar ka khadar ka Meghalaya high court kala shim ye ka ne ka rai hadien ka ju ujor ha Iingbishar jo ki rewar ki Nonghikai college ha ka bei dei ba ka ne ka notification lane ka jing pentem haba pensyai halor kan iu ba bright star bel mar banyang ulai thu ba ka sarkar Meghalaya na do ka snam haja khatpra kalawan ra ek state education policy ha ka ba ka don ka jing pentip ba om sha shu ik Nonghikai ban Shim Bynta ha ka Kam Sain Hima sima kani ka case ila file ho banai July mentau snami arajar arpuar but minin so ban ayu mauling ba high court ka bala penbena ya kan ka rai ka jongka menin ha ka ba pen scam ya ka ka nongrim ka bangi so ka ba dei bat kata ka long ban weng mardor ya ka notification jong ka government kuma PE kan ka nganget ma kan ka ladan hapo public domain la da page hapo ko website jong ka Meghalaya high court pinyo la ban download baro kidan hangtu te menin hi ka santrik bana khat ar mentau snem ka Meghalaya high court kala rai ban pen scam ya ka nongrim ka bangi kum kinong kai ni smuthu bakari ka hok ka jogi bangi don ya ka benta ban contribute ban no senyang habedi bat ka kani ka kam politics tengi soman ayu ya ki nong kershan ki jongi mo ki bahiyeng ki jongi ki parlok ki jongi hot iran remote ki basa kerteng haban file persya ka government ni nalor kini ki remote ki don du sibun ki Nonghikai ki ba kershan ini nadien mo ka jing play kale shaki baro ba kum juru shabaro ki baran ka jing sokya habidi ba kani ka notification ban khang ya ki Nonghikai. Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer customized by Bomb for Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force 3rd Mile Upper Shillong.